Da ai jait sha u kpa ym long re mo. Ki ïa pyrshah te ruh duh, sngewthuh. Ai jait sha u kpa ki ïa pyrshah. Tang ba ki don pat kiba pynshlur ïa ki kynthei die met. Namar ba ki ong beit ba ka dei ka kam lane kaba wanrah jingmyntoi mo. Ka ai jingmyntoi mo ïa ka jylla ïa kitu ki met. Te mynta da ai jait sha u kpa ym long. Tang ba phah kyntu pat de ki kynthei ban leit die met ha khyndai lad. La long ba kyntu, la long ba pynshlur. Te na kata ka daw kein ba nga ong kumne. Ka shim jingeh ban pynbeit ha kine ki jaitbynriew. Namar balei baroh baroh ngi ïa pyrkhat beit na ka bynta ka jingmyntoi shimet. Sngewsih nga nang kren video. Te na kata ka daw, ai nong tai khmat ruh. Na kata ka daw ba mynta ka mut lada link ïa utu u Aadhaar card bad katu ka smart card, te ka mut kim ïoh bam shuh, kim ïoh tuh shuh mo. Namar ba u Aadhaar te ka mut u ïaid beit lyngba jong central, te ka state te ka smart card jong ka state ruh ka don la ka jong. Te na kata ka daw da link ha utu u smart card da u Aadhaar ki la duh bam, ki la duh ban tuh. Na kata ka daw ki ong ba u Aadhaar dei 666 mo. Te mynta kawei pa kawei ka card ngi dei ban don la ka jong jong ka profit, ka jingïohnong jong ka card. Hynrei hangne ki paidbah kim sngewthuh ba kine ki nongïalam jong ka jaitbynriew jong ngi ki thok ïa ngi ki paidbah. Da kaba ïalam bakla ba ki ong ba u Aadhaar dei 666. Tang ba kito ki bym link ïa u Aadhaar ha ka smart card, ki da leit thiah hospital ruh kin ym ithuh ïa uto u smart card jong phi. Ka dei halor jong kata. Te na kata ka daw nga kwah ai kein namar ba phi bun sien shah ïalam bakla mo ba ki ong ba u Aadhaar dei 666. Kane ka dei tang ka jingkwah ban tuh noh kito ki nongïalam bakla ïa phi ïa ka hok jong phi. Na kata ka daw kein mynta ka mut ki paidbah ki kulmar. Te haba nga leh ïa ka video live together ha ka jingshal da phi kwah ban kylli ei ei te kylli kein ngan ïathuh ïa phi. Ha. Ban ai jait sha u kpa ka mut ka long pyrshah ïa ka dustur jong ngi. Tang ba ïa ki kynthei pat de ba leit die met ne kam long ka jinglehrain ïa ka jaitbynriew jong ngi. Te dei halor jong kata kein nga ong ïa phi baroh baroh kwah long nongïalam. Tang ba ban ïakren markhmat ban ïakren haba paw shai pat mynta. Te kan don jingmut aïu kein lada phim lah ban pynbha phi ong ïa jri jaitbynriew pat. Na kata ka daw kein baroh baroh ka mut ngi ïeit ri ngi ïeit jaitbynriew ban pynbha ngim lah. Hynrei ngi wanrah pat de da ki kam sniew da ki kam thok da ki kam shukor. Kane kane ka bym don jingmut hai hai ruh. Lada ba ki kwah ban pynbha ïa ka jaitbynriew jong ngi. Da ki kwah ban pynbha ïa ka jaitbynriew jong ngi. Te balei pat de ka mut kita ki nongïalam jong ki society jong ka jaitbynriew jong ngi naduh ki nongïalam balang ki nongïalam dustur ki nongïalam hima ki nongïalam kur ki nongïalam seng bhalang ki la dei ban don ïakynduh lang em ban ïa pynbeit em. Ka dei em dei naduh duh kata ka dei em. Te mynta hynrei shu pynksan la ka jong ka jong. Khlaiñ. Nga wan sngew sjan. Nga lei sngew di nga wan phai sngew sjan. Khlaiñ. Oi. Wan. Ha, hai ta. Te na kata ka daw kein ba mynta da kren ka mut da kren miet ki ong ba buaid. Te da kren mynsngi da kren ha ka live video ban kata ka live together ruh ban ïakynduh lang ha social media ruh don ban nud ban ïakren. Te leh kumno pat. Te ka mut shu kyntu ba ïa u Bah Deng ba u leit tur u Bah Deng kylleng kylleng kein. Nga te mut ong ba leit tur ïa lade ba ngan pynduk da lade ïa lade te phi nga ngam treh phi. Phi ong noh ne duh. Mynta jingbha jong ba bun balang long ngan leit tur ma nga marwei. Ngan ïap marwei. Tang u bieit. Tang u bieit u sniang hi kan mo khlem sarong. Nga haduh mynta ong ïa phi da ai pisa ruh nga ngam treh. Kan mynta ïa u leh. Kiba bun balang pat de ki jynjar ki saja leh. Tang ka kam ka jam ruh ne. Da kren shi ïa mong tang ba mar shi ïa kren pat ai koi i. Kiba bun leh ka mut bun shi copy bit ki jong nga na kata ka daw ba da copy video jong nga ruh nga ngam khang re leh. Phi ïoh bam ïoh dih ruh nga ngam bishni re leh. Bishni leh ïoh. Dei kiba bun te ki nongrwai ruh tang shu copyright ruh ym long. Mynta leh ka mut ki jingrwai ba bun ïa kamai bit da kato ka Meta AI. Sngewthuh pat. Da dei ba ngi sngewthuh te wat mobile tower la jong ka jylla la jong ruh dei ban don ïa. Namar balei shah pyndik palat ki briew nabar nu network Jio leh mrad. Hangne ha ïew bun ju long re. Ka Airtel ruh kam ju long re, kata ruh u nongshong shnong jong jylla Meghalaya ka mut ym ïa sngewthuh re. Por ba recharge leh ïaid beit de, da phone beit de. Da plie net ym ju long re. Kata ruh ïa sngap man man. Lute na u paidbah leh, ka mobile nga thied ma nga, ka SIM card nga leh ha kyrteng jong nga. Katba ka network pat de ki control katba ki mon. Kum kata ka jait jingleh ruh ngi nang ïa sngap. Kynmaw mynshuwa ka por Amit Paul ne, por ba nang don tu ka Reliance, dei ma nga hi nongkonkong ba kdiah ïa katu ka SIM card jong ka Reliance. Na kata ka daw ine i Jio mynta katu ka Reliance ba la tep ha lum jingtep, katu ka Aircel kaba la tep ha lum jingtep mynta ki im biang leh. Pynmih da kiwei sa kiwei pat ki company. Lute pat na paidbah ba bun balang. Dei paidbah jong ngi kim sngewthuh ruh ba la katta ruh ba shah ktah ïa lade. Kine ki heh ki haiñ sorkar pat de ne. Ïa ka kam ba ngi ngi trei khang noh. Wanrah da u briew ba nabar ban ïoh ban ai kam ïa u briew ba nabar. Kata ruh ngi nang support beit sorkar MDA babha. Kata ruh ym sngewthuh re.